jingpule baman kasmi. Jingpule na kita bu isaya nong yathu lupa kala nong kebasan po kada khod sau hadu kendai. Utrai ula ai hanga ya utheli nong hikai knang bangandup nang banshan daga ktien ya ubathan. Man la ka step ukirsiu upen kendet ya kashkor junga bansngap kum kito kibasha hikai. Utrai Blei ulapli ya kashkor junga ngam shim pen ngam shim phai dadi ngalapin sha da ka ingdom ya ki basho yanga bada ki ngam ya ki to ki baphot ya unyutmo jonga ngam shim tap yala ka khman na ka jingle ran bad ka jing ben thiu na ba utrai Blei uyarap yanga ngam shim shayom kumta ngalapin yala ka khman kum umau shamo bad ngatip bangan om sha le ran uta ubapen ksan yanga udan hajan uban yele yanga yangin yayeng lang ubadan daw persha yanga ai udwan shajan jonga hakmi utrai Blei uyarap yanga ken uban penrem yanga makibaro kin saprat kum kajan phong uknyang un sabam lut phon yeki ktien chong utrai kasam handri pu khandai gar khot inyo hadu khandai arpo hadu arpoi laipo bat laipo ar hadu laipo lai namar jo me ken ngalasha ken no sniu ya ka khmat jonga latap da ka le ran haki hemen para ngalakla unongwe haki khun ka kmi jonga kum umender naba ka jingshet hem ya ka ying jume ka bamdu yanga kum ka ding ki jingkran ben ki to ki bakran ben yame ki wan hap halor junga ki jingkran ben ki lapen pa ya ka do nu junga kumta nga kotlan ngalawat ban yo jing snulem om shim dan satya bandan nong petngen kiniru ngam shem kila ayanga da ka ksang kum ka jinbang haba ngasliang kila ayanga da ka sirka bandi ngan ye ro yaw Blei da ka jingroi ngan pen kraw yu da ka jing ai ngu ki baduk rangli kin sayo ya kane pat kin sngo bha ki bawat shida yaw Blei kin snokmen naba utrai usngap ya ki bakirdo bat om iben yela ki brew ki basa bindi ka gospel tat kum Matthew kalanong ka ba arpu hendriu kad khot khat saw hadu arpu san tiu way na ki khat argut ki sanran ubakarteng Judas Iscariot ula lech ki rangba lingdo bat ula ong pin ai ayu yanga ladanga IT yaw Jisu hapi kilaterwa ha u laipo spy rupa nadu kata Judas ulawan lad man IT no yaw Jisu hakasngi baning kong jong ka jing khawai upu klam than kisenran kilaya wan sha Jisu bat kila kili ya u hangdu mi kwa bangin net pen khre ya ka jingbam khawai paskha na ka benta jume khilet sha wei ubriu hapo nomba ula ong haki bat yathu ha u unong hikai upha ong kaya jonga kalapoi kisenran jonga bat nga ngin yabam paskha haying jongphi kisenran kilale kumba lapta Jisu yaki bat kila penkhre ya ka jingkhawai paskha enda lakem yom ren Jisu bat ki khan argot kisenran kila yeshombam kadba ki dang yabang Jisu ula ong nga yathu ephi wei na phi unsadino yanga kisenran kila kulmar jimon but way hadin way kilas dang ben kelli kenran dei mangamo Jisu la phaiktin
Udei uwei upalawik pu hagapliang ringkat patnga ubandino yanga. Ukun ubriu unyap kumbaong kijentho Hendrik Kordet yauta ubandino ya ukun ubriu. Kanjin dalabha yauta ubriu ada omsyam lakha yau. Ujudas unong shet kala ulakren. Kendrad bei mangamo ulakeli. Ujisu ulapai ktien. Hoon mameken. Ka gospel jong utrai.